Ka National People's Party kabadai ka parti kabayalam ya ka sorkar Khuborjylla menta ka sngi shi tarik nailur hajar arpusan kala Rakhe ya ka Lyngkhuh Sngikha bahnya phupra jong Nongseng jo ka parti ulet Purno Sangma. Deru hakani ka sngi khatlais na menshwa ba uni urang ba ula seng ya ka NPP bat kumta kani ka sngi ka deru ka jingdap khatlais nam jong ka parti. Ya ka jing Rakhe hanong ba Shillong lapan long ha office trekam jo ka parti ka badon hala chumer ha ka bala don lang bun kinong yalam ka parti kentup nado uba babet Sangma uwei na kirang ba baseng lang ya ka parti nangta uba jit kurba bat kiwe. Layo ru ya ka jingkran balingkot na kinong yalam ka parti kentup nado uba babet ba bajop pengrop bat kiwe. Bangidani ki senior members ki balajo trekam lang but elite PS Sangma kene segi ke pemerintah kene party office jongi lalu i babet ki Sangma di badan dekat lem budget di badan dekat lem pat kumju ya parok ki nongkit kam jong ke party lalu jong ke state secretaries ki NPYF ki NPWF di badan dekat lem but parok ki members ki pelawan na ki block na ki DCC prepare lidap dari kemen habang ya Rakhe ya kene ka foundation day but ya ka birth anniversary hawa nginom la panlen pa ulit pie Sangma dei uta u ton leader om tang jong kejela ka be ke jongi ndrei dei leader uba lai thu lut ha barok koi ka vi India ni barok koi but tu dei leader uba latre khamtam namanta kirit pat ki tribals hapo kani ka northeast India khamtam but udi weiru ba haki speeches ki jong u dengi pet parliament uju ni jioi ba ya ka ka ba u fight ba khamtam haba ki kristan shalepen nrei u fight namanta ki niam ba kinlong equal kumba ni tip bagi em hapo ka demokrasi kumta u fight u raise ya ka voice ki jong u but they nakata haka jingyalap nanti jong isa lihat pi Sangma ke parti NPP kelayo ban long kata national party ke badai ke the only party na po North East India ke bandai kata national party ni dap da jingkemen haba ni dio ru ya ke government ke bandit ke parti NPP hapo ane Khubor Meghalaya jongi pat kumju ni dap da jingkemen ba kane ke parti kala nang suthiet sakibai pat ki jalaro hapo North East India pat kumju ru hapo mainland India ru ki don ki jaka ki bangi don ya ki members jong kane party ni dap de jikmen ba ke party ke ba ni don ke National People's Party ngila yo Nongseng upala i ba hapo ka syakri pat ba ha ke ba ula julong teng ru kum u chief minister jong ke jela ke jongi house nam khakhandai spa prapupra pat kumta terter ulalong ru kum speaker jong ka Lok Sabha ha ka ba na ki tribal na try ka dei ka record ha ki por ki ba miyo kum speaker jong Lok Sabha pat kum juru kum union minister na kumanta ka information and broadcasting ministry pat kum juru ya ka coal ministry dengan simbon ya ka por ndai ngapan pau sesien ya ka jingai ku playa barok ki playa wan banyak dan ringkan ha ka ba ngia Rakhe ya kan ka foundation ni ke jong ke parti jongi